jingiakren halor kata ka mass movement mo ngachu ong idan iwe na ki nong tho iba pau habor ba ngakli I hatudon kam ne em ya kata ka mass movement ya ka jaj benrio hi ba kindet benrio no ban dawa na ka sarkar ban ithuh Ktien Khasi hindi ka jubab ka jong I ka long ba ngim dadan kam ya kata ka mass movement ngidan kam ya ka tho kata ban pinro spike Ktien Khasi ling ba ka tho kata ling ba ka kren ka khana ka jong I pisko kumno Professor Nonglait kani ke dai bat ki kriteria bat play akrani kriteria tengam jubab ya kani ro rei nakamta ke jingtip jong ki nong sngap ya kani ka jingathirnia pi ki kriteria malumala ki dan rei kimdai ki fix kriteria but ya kata la jubab pa parliament na kawei ka posnam hadin kawei pat dang hadu kini ki khandiat por bala depro hagasnem 8000 khatlai ka Ministry of Home Affairs katho show chief secretary jong ka government of Meghalaya kato por chief secretary dai ba WMS pariat but ka wat jingte mi ki katto karne ki jingdon kam but kita ki pen I ba ki dai malum bala kum ki kriteria ka ban kong ki ong don em ki bakren ya Ktien Khasi hadu sanlak don em sanlak ki bakren ya Ktien Khasi ti haga census arjar khatwei ki bakren Ktien Khasi ki dan khat saulak lai phoejar tam ta ti kamut la tam ya ka jingdan kam nang ta ya ka Ktien Khasi penun kam ne em haki school badai college ti ya kata ro ka Ktien Khasi ka long ka Ktien ka bala penun kam na du class A hadu PhD nang ta sakawai pat ka don ne em laki jongki script ti ka Ktien Khasi ka don laki jongki script la wanra yakini da Laingut ki rew start reward ki bala sim ya kata ka jingkit kli I kong Ailynti la kedau yu Thomas Jones der stem khat prospa sopar andre yu Thomas Jones la hikai da arngut ki khase u duan rai bat u jon kha u Thomas Jones banang Ktien Khasi u hapsiu ndru teng kamarwei ye kita ki arngut ki tutor jong u kita ki nang bat English ki nang bat Bengali ti uksiu jong Thomas Jones u ong ba ya kini ki dak tho Khasi la wanra lang da Laingut Thomas Jones duan rai batu junkha ta ti andrei ki nong tho ki badin ki klet no ban kedau lani acknowledge yaki brila jong to mentangi ngi haban pen emia kata ki don ki dak but katu ka process of standardization la batai kong island ta ti nang ta pada sakawai pat ka jingkli kalong ba kalong ne em ka link language ti ka Ktien Khasi lad kala penteli ti ukun nyotrap ladam dei bakadon kini ka Ktien tho ki lengam bat ki sokha lamin bat ki jirang bat ki nongstan kinum yasong tho tenrei menta kani ka kadei ka link language hagawai ne ki panel discussion ngara ong ba hisen habai shong kali u driver Nepali uyania bat u Bihari da ka Ktien Khasi pi kini ka pen I ba wat ki wei ki jaj mreu na tau pharang ro wan sene ulet keleng Ukran Khasi ti kadai ka link language sapdeng jong ki Welsh sapdeng jong ki English bat menta hangni po Shillong menta kadai ka nongba ka basyong bonjat ki jaj mreu hangni polis bajar ki Ktien Khasi tem hayodu lai Ktien Khasi khar baro Ktien Khasi te kadai ka link language ti kini ki dai katu kini ki kriteria ki ba la kali ba la jubab ya kata hagapor bangi submit mangi dorkhas ro ngi la pensyai khambnia isu ikini ti ngi I ba kini kriteria baro ngi la pendam